Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei major part ban le yau new synthetic to kadang sa tapi kene kamdi ka besimpor marba ka material ka ban chura Kajing nang la jong sorkar ban penmang ni ki kampen roy lengba kitenat trekam baper jong sorkar hakeleng ki jaka jong jela kelenang penlong ye ki samla ban don cingkermen ban baha kala syai kala cisngi kajing penmang jong tenat ki kami lekai jong sorkar jela ban te ye kemanan ni lekai ki bapaka ha umbuda hariboh district kasenong bajangai tang kendiat kilometer na sor nongpo kalau penlong ye ki babun ban don cingkermen bagi samla ki bujui ban ni lekai kinyo ye kalat ban ni lekai ha kemadan ke bapaka Matla urban kedo, bahkan nega madan bandon dau artificial tof ha umbuda, kan dega beningkong hariboh district, bat shen on salak ban pendep no ya kejing sena, ya kan nega madan ilekai. Ha ka step jong ka arpoi trik unaitung arjar arpsan, UMLA jong nong po constituency uba Emerald Bonds im, rengkat bat kinong yilam senong jong ki arteligi senong, kata ka senong umbuda bat ki senong mauro, rengkat ru bat kinong yilam jong sports club negiti ki arteligi senong, kibade ki kendhun ki balai baha ka jing kersian ban pun urlong ya kene jing tei ya kene kemadan kibade ka wei ni jing angnut jong ka thain nong po bandon kemadan ni lekai ki bapaka ha ka thain kene jing le jungo jong UMLA ka nong po ya kete jing pentrei ya kete jing tei ya ka synthetic football turf ha umbuda rengkat bat kite ki sau teligi kendhun kalong kumsi benta ban buddin ya jingya jong ka kam ha ka balai don langru ki engineer ka state sports council bat u kontraktor lala wan sakhi ya jingya chat jong ka kam bat kanom slam shu ba on pendep no ya kene ka kam kumban syukdo bahadin ka jingya khun jong ki babun ki nong yalam ka thain nong po ban yo ya kene ka madan ka bapaka kalapoi ka por ba ka sarkar kala pensngap ini ki jang nut ki pai ba ha ka balawan ban bu yo maunong rim bante ye kene kemadan da menteri rang ba ka jela ukun rat ki sangma ha ka jingdon lang menteri sarkar bopet ni ki kami lekai uba syakliar warjri rengkat ru bat UMLA ka than uba Emerald Bonds im ha ka santri ulber arjar arpsan ha ka jing penmang pisa ka ba syupo pen kendai pulai klur tengka batang kumba hadin san banai ai nadu ketika por balawan bu yo maunong rim Kajing sena ya kene kemadan kalapoi syek bentaban pendep no namar kumba kendai % lala ban pendep ya kene kekam. kajingnya linti jong ka kam hadu mentah kalong kum ni ju pentip pipi haka bayade bat kini ki kenro lane ki retaining wall ki badan kat kum ka provision po DPR kilala ban pendep almost 100% kasi kijing duna bian so yang tai kumba kendai pesan 10% nang ta haka bayade bat kani ka chain link ka fencing kani ka badan saudong ya ka balaker ya kani ka madan haka ba ya kani ka kaliang ka badan gedinggul ka jing jerong jong kani ka fencing ka balik ka chain link kalong 2 meter bat naga ne kaliang naga mon naga diang jong ka madan ka jing jurong golong 100 meter bat ke jingnya jong ne ka kam ta long mentah la kumno banyo pusan do 40% ye nang ta ha ka wede bat ka jing sna ya kene ka gallery ka badan hang ni ka VIP gallery kom dressing room naga mentah ke atlet team bat ke official kam kelanang ya cai bat ka jingya jong ka kamru kalong kumta pedeng jong ka nyompo do 40% bat ha ka baidi bat kani kamadan ka bengidon ta ka bengiyeng ka baidi bat kani ka preparation of sub base lane ka jing penkrek ka jing penbit penbiang ya kani ka try jong ka madan haswa pensyong ya ne ukto bolong sintetik te ka jing penkrek kani ka sub base ka kam kelayat la kumno kumba ratusan untuk kendai 40% ni ya kan ni bisa astangkat tu ni ke penbit penbiang ya kan ka sob base bat kumju ru ha ka bade bat kini kinala ke badan saudong ke drainage kini ru long prapo do kendai 40% ke jing ya jong kam ka basa menta bat ka bakongsan ba ka di kene ka synthetic dog lane uklang artificial mah bulong synthetic ban sasiang no ndala dep ya kene ka sob base lane kene ka
katanrai jong kene kamadan kaban penjong ta ka badai bat kene ka laying of synthetic turf adu mentah 4 sedang nomor bagalenti jong ka kamar golong kumtai ha pendep suai kene ka sobbes salah ban siang ya uneu synthetic turf bat ngingit scam bagani kene ka benta ka ba khadu ka badi ban siang ya uneu turf ha ka ban dalam bit labiang kene baro bagi yo ban sedang ka ban pendep igi kam ki badang sang ni bat ngingit scam ba nakaliang jong ki atlet dor barcelona nakaliang jong aku Emily ki sports club bat ki samla jong kadong kathan ni ira angnut dik bagani kamadan kan deploy kabala bat hadu mentah ki jinya jong kakam tolong quite satisfactory ni semua komen abang ii yang jinya jong kakam ki jing duna gi don be ka tam la biang ni ta ka daw ngi wan ban inspect pada kesni yang jinya jong kakam bat haju kopor ban lap ya ki katu ban ni ki jing duna ki badon ha ka ban ni ai jingmut naga benta ban yele kat bala ban penbit penbiang naga benta ka sustainability jong kaneka badan ban kwa ban kaneka badan hadin baladep kadi ban ne kadi ban serve ka purpose naga benta ki kun sam lagi jungi naga benta ki tournament beper ki ban sapenya kaneka dong bat kathan ke jungi de kata kadi jinya jong kam tena kalian jong aku MLA ngadap supmen bat ngit scam ba kum ke jengbu ke por ustang katu kan dia benai lala ban pendep ayo ngin yo ban di pai ba ke ni ban penon kam ya karu na konta ke jeng toy jong samla bat ki pai ba bat ka bakhat du golong sa sin ke jeng kubeli ke kerpang ya kedor barsenong umbuda ka ba lai sngop hai ke ni ke jeka ha ke jeng sno tilang ba sport club ba kedor barsenong mauro ba club mauro aru ki balai ke jeng trilang na du mustang dan sibun gijing bang yai lang ba dan re belium syom le ino kini kerang ba ro ki bos kem gijing mut ki bos subun mensim long ka kam ga yai kem ni bat ni so kemen kum kemat dan rengkat bat kini kirang ba kini snong na ga benta kono ben penting kena ba kaneka kam kan yai be bat ni pau yang sungu ya ka sport department sport council gijing gidan sibun ni ki andre kele ka bala ban supervisor ka kam na ga por ka por di arteli kita Barcelona kajian action unity Buddha Mauro rengkan baki di arteli sports club Buddha sports club maka Mauro sports club di penpau kajing kemen ke bakau akaba nakaliang MLA badon borom ini mulaju simkiana ke por na du pasdang banwan terwa ya kene kamadan ha kasnong ujungi nam ta jim ta kasnong nam ta mentoy jong ka distrik Ibrahawai te imju sange ban yai budin naga por sekor ban ni penbit penbiang barak ni kapor ka mentah de se ka ban sapendam lagi na madan kamtam ka dorbar song buda ka penpau ka sungu ya lokal MLA jungi barak ju kapor ya ki officer jo sports department ki baju ya simkia bat ki ju diang ru ya ki jing ajmut wala da ki technical point of view ka mamaki ki don ka lembah ka experience jungi ki leman ru ki kloi ban ya cooperate nam kampai ba te kata ka dei lembah ki jumut lang bat lokal MLA Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shisi yang cerita yang halite Flower High Secondary School Maubri akhot kawes ngobhaban a admission ye pi baro ki knaret bat ki balarong baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music bat theory bat practical hakani ke music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum bat violin kani ke music school ki pelong ro street performance bat ki music concert amal los nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school bakin ni simpan tah kiran san ban pen igi sap ki pong ki bagidon ni priang sompai pi baro ki bakloi berman pulie agani music school ban tep khambanya sompa ban phone agini number publish bun